At least 24 people have died. The Kerala State Disaster Management Authority has said that Fire Force and NDRF teams have been deployed. Hadu mentah kumba arpu saungut layo jingte bakibriu kila du'e yala kajong kajingem haka jingwan kensan ulaba bajur kajing terkong kasun bereng hakini ki benai baladep kalalong syabab palat bat kebalawan ra ia ki babun balang ban knyum babalai hadu kani om hap slapshu pause andang layo ia ke bangila kwaru kawan lam penban syaka jingyam breu bas ngusi thang mentah step jong kasengi baar layo jingte bakumba arp sangut hadu mentah kibriu kila du'e yala ka jong kajingem badda kispa angut kila mensaujur haka jingwan kensan ulaba bajur haki benta jong kawayanan distrik kabha papo jong ka jela kerela long ba kham haswakani kaladon ka jingther kabajur pha jong ulaba hapo ki benta jong ka mepadi kum kada ka jing sulem halor katai ka jingtia nakliang prime minister kari India katau Narendra Modi haba jingte plengba ka Twitter kabaula pentip plengba ka platform X ulak kular bon ai jingirap kumba arlak ia kitu ki longyeng balamat ia ka jingyap bat marsan po hajar ia kitu ki balaman saw ia kani un ai jingirap lengba ka prime minister national relief fund Modi ulong ru baloyo ban yakren bat union minister katau Suresh Gopi kumjuru bat JP Nada ubadai presiden jongka BJP kumno ban punstet yaki kam ban ai jingirap halor kateke jing syakta urohul kandi haba ai jing sngolem halor kateke jing syakta jongki pajba lengba ka Twitter jongu ulong ngadon ka mensim ka jing sngosen elem nakamta kitu kibriu kibalamat iya ka jing susi haki benta jongka wayanan bat ka mensim jonga ka donkat ban snolem nakta jongki bat nganget bakitu ki badang sakut ansela ban seino kamklo yaki